Nyiwan hang ni po municipal sulong municipal board banwan ai kani ka RTI hagabade bar katuga issue jong kini ki street vendors te katum kani ka RTI ke bangi ai hang ni kalong bat ba ni kwa bantem ba list kita ki eligible list lana ki waiting list kaba kibala ban yo ita ka license ban som dukan hang te po PB te ka sakawai ka ba ar pre kalong ba kan utli ki dukan ka kisna hang te po parking lot ba kidang dap senaman hakani te bat ka sanction ke dekat no ke budget sanction ke basna ke tu ke dekat no tenang ta bat ikini ki lada bat ya kani ka the numbers of the jongini ki vendors ki ba yo ang tingi kwa ru bantip na kalyang kasang ba ki bri jongi ki dekat nungut yo kanungut bat ki wei ki jai bendi ki yo kanungut ki kwa bantip ya kataru ti bat sakawai ru hakabai dei bat ni ki ban ki bamdei ki si jongi ki ong mai ki ba wanna bar kabamot bangi kwa ru bantip ba la kaslong municipal board hakapor ba ka ai ki yakini ki license kila dep nem ban pan shwa ya ka police verification namar kum mengi i menta ba ngi iba ha Bangladesh ka tu ga jinglong jiman ha Bangladesh nang ta ngi iba ka Meghalaya ka dei ka transit kaba kila bandrung nang tay po Bangladesh sani lang ba kita border area jung station kalung ba ki poi nang ni pada na Meghalaya kilet pada station Assam kilet station mainland India kaba min hakani ru irang iba hapo Assam kidang khandra kidang le itu karit yakini ki Bangladeshi te katuru kabu res hadu kata-kata kalung ba ladangi hang ni ngi ai kat ikani ka license kalung kila pan em ya ka police verification kan jongki kata ka di kowe namar sakawai ru ngila supet itu di news berada polos kata kalong ba katkum kijing sotu jongi hina kalian kanam kalong ba ngi i bah ni kidan arli ki ai ka an kawai kalong ba ka sarkar ka wara ya ka an bat ka solution ka ba kawai ka an pre jong kini ki ba syong madan ki pelok jongi pre ki wara ya ka an ka bamdan solution pi menta ki ong ba ngingin syong ba yang ni ka daikin kata ka an ka street vendor protection of livelihood jongki kata arja kasan tang bolong ka i ka solution jong ka an pre gen bamdan solution te tangi pada ngi sobon burom mi ke sarkar mo ni ngi sobon burom ban ai ke jingiro ke sarkar namar ba kawara e ka an kalong ba mdai te bon song bukan hapo sro kawara e ka taru ka an kalong ba ka don ka solution kan kala ai ka solution kala ai te hendai kalong ba ngan suong pi hang ni ku sulong ba sakawai ba hakani ka issue kampat involved sa ka PWD la ka involved sa ka PWD kambot hang ni nak po ba kila ban bentuk mau siang hakakam ti don bok ba gidang su handel tang daga ni department ban ai ki ban pej ban khmi bat ban num pendu ya ke ba kila syong te hakabadi bakal sen ngi na kaliang jong khnam ikwa bej ba kitu ki brula jong hi ban consider so ki brula jong na market kum jing ya kan ni matan discuss na snow ba ki ong ba ki don bej hang ni ki dikharu ki bla don de ki laipo sa posnam ki bla don epic hang ni ngaong ba lada kidon makana ke epic tang ba ka trade license kalau related pada ya ka business sin ba pi mut banle business ka trade license ke bundang kat kum ka regulation act na ispat sam ke handai ka ta ke epic kam ron jimut hak bai dei ba ka trade ka epic kalong tam pila ban syong te pen pala ban kri peteng te handai menta pada kat kum ka 6 schedule area kat kum ka 6 schedule norms pada kalong ba pihak ban yo ka trade license khnang ba pen la ban kri peteng te handai hang ni pada ikwa ban persno balong bai ladai ka trade ba ki yo ru ki renew em pada kan ngapot district council namar ngipet teng hani ka don kali ke supi hak bade bat kani ka renewal namar pementa teng ki renew em tip ka kumnu ki sio namar kibun kategori hak bade ba ka trade kidon ki balek ki business bahak kidon ki balek business berat bat ki retailer tala kejong gajing sio kidon tengi kwa pada bon ong ba wat ladai kini ki bri lo jongiru ke bangi ngi consider betik ya ke bri jongi ba ki bla syong hi di ki live post sau post nem live pesan senam kumbangi i hakini news bla dap doni we kong bla syong hadu live pesan senam ti tui kong klemi kerteng na kaliang jong seng khnam ngin pudin ya kini bat nyem kwa ba ki khasi jongi ba ki numyo ek license borok ki bunyo ek license ki bri jongi borok ki bunyo ek license bat ya kata ka batam balat tingin sipen bet ikta ki we pada namar hakapukut kan ong ipi ladangi ngi be lene kini ki bri ki banabar ndakila ngya bantre hang ni kinle sesno jong kinle business sesno jong ngi sai ngin le ngi hap tre hang ni dengi song waidong ru ngap song waidong ni di waidong dengi song ban desa ru ngap song desa hang ni hak bekut ni hap yap hang ni
takamumut bang ihap ban pe chai dulu jok namar ba ki wei pada gijai bulu kidang den option ni ting den option chu te deng takadao nga karpat hiru ya kini gi prolog dengi ki basong hang ne po pibi nga ngasu ban ai khublei ya ke municipal kumju ya kisiaru ba pila ya pedang ya kini ke sistem ke baka municipal ke IP kini kalat kalenti namar kumungong mentan haba ka ain ke don ka solution lu ke don ngimla bon ong ba kamden solution aman ki an tengah ai kublei ru ki ba kila ngej ba kila menjur namar bangi ngin suong pi ngila pej ha ki news teng ngila ithai pera la ithai pun pe ha ke news namar boleh la ibon ke jurut jebat daka ba buram ngan ong ba upaj ba hi ula supai upaj ba ula supai tengiru ngi tari kampaj ba tengim kwa pada ba kini ki bosong hani ki para do para snap jengiru bakin yo bakin mat e kata jing jenjar ka livelihood kumba ong ketuka anjong ki kan street vendor protection of livelihood ketuka street vendor act araja khasan hapon protect e kata livelihood jong ki kata ning solution ke bakala ai ke government limba ni ke municipal department sim yu ketuka lat ke bu namar ba pila light hiru no slap na kalear la light no slap na kalear ka khamle ben te handai ban de susong pada hang tu pada lada ka jarang khat bakan nawan saka PWD ru kan sabu jing AFP sim ya kani kum ka jing pi mat jing tip kan namar ba ni sutu ka de surok te ka PWD ka doni ka right ka hang nu ban nek nu ba hang nu ban nek nu te tang hi kini kintin ngakwa ban ong bang zaisia ban kalyang ka municipal board kam dai ban penduk license ya kini ki berjongi ngidu ngin sala research kini ngila ada research tambang ngin senang le humbok susu bat ngin sa follow up ya kini ka API